Te ngi i hangne ka jinglong jong ka Mary, ka jinglong jong Joseph. Ki long kiba dap da ka jingkohnguh, kiba dap da kata ka jingshaniah. Hooid, kiei kiei kita ki jingïaid lyngba jong kane ka Mary ki long kiba teng teng kiba ngin ïa pyrkhat ka bym shu lah ban long. Hynrei hapdeng kata ka Mary ka kloi ban shaniah, ka kloi ban ngeit. Ka jinglong jong Joseph, ka jinglong jong Mary ki don ïa kata ka jingïeit, ki don ïa kata ka jinghok, ka don kata ka jingsngewsynei, ka don kata ka jingleh isynei, ka don kata ka jingpyrkhat ïa kiwei. Kane ka jinglong ka jong ki ruh ki don ïa kata ka jingsngewrit, ka jingjemnud, kata ka bor halor lade, ka jingkohnguh. Bad ki kloi ban phai sha U Blei ha kano kano ka por. Kata ka dei ka jinglong kaba kine arngut ki don ha ka jingim ka jong ki. Dei ta ka daw ba U Blei u la jied ïa kane ka longïing ba kan long kata ka ïing kaba U Jisu un kha. U Blei um shym la ong randomly, lane um shym la ong ba, oh, u shu peit beit nalor ka khet, ong ba ha katai ka ïing un kha U Jisu, em. U Blei u la da jied, u la da peit, u la da khmih na ka khet jong u kano ka longïing kaba bit ba un kha ïa U Jisu. U la ïohi ïa ka dohnud jong Joseph, u la ïohi ïa ka dohnud jong ka Mary ba ki don ïa kata ka quality kaba long fit, kaba biang, kaba kiwei kim don. Jingbiang, ka jingkohnguh, ka jingisynei, ka jingleh isynei, ka jingbha, ka jingïeit, ka jingmap, ka jingsngewrit, ka jingkloi ban pdiang, ka jingkloi ban leh, ka jingngeit, ka jingshaniah. Kine ki don ïa kita ki quality kaba U Blei u ïeit ban phah ïa u khun jong u ha kata ka ïing ka jong ki. Ka jingkylli ka long hangne, hato ka ïing jong nga, ka ïing jong phi ka long ne em kaba fit, kaba U Blei ha kane ka Christmas mynta un phah ïa U Jisu ha ka longïing ka jong ngi? Don em kata ka quality kaba ka Mary, u Joseph u don? Sangeh shuwa ïa ka jingairong ka ïing jong phi, sangeh ka jingpynkhuid ka jong phi, sangeh ka jingwah ki light Christmas, sangeh ka jingbuh ki Christmas tree, hynrei pyrkhat ïa kata ka longïing ka jong ngi ka long ne em kata kaba fit ba U Blei un phah ïa U Jisu ha kane ka Christmas kaba mynta? Nga long ne em uba sngewrit? Nga long ne em uba jemnud? Nga long ne em uba kloi ban map? Nga long ne em uba isynei, uba leh isynei, uba shaniah ïa U Blei, uba ngeit ïa U Blei, uba pdiang beit kat kaba U Blei u mon? Ba phai beit sha U Blei. Nga don ne em kata ka quality ha ka jingim jong nga? Ka ïing jong nga ka don ne em? Kaei ka jingdei ka jong nga ba u lok jong, ba ka lok jong nga? Kaei ka jingdei ka jong phi ba u lok jong phi? Kaei ka jingdei kmie kpa ba ki khun, ki khun ba kmie kpa, ba ïing ba sem, ki hynmen ki para? Oh, teng teng ïa shrut, teng teng ïa peit khmat, teng teng ïa nia, teng teng ïa, ngim don ka jingairong, ngim don ka jingmih, ngi shun iwei iwei. Kata ka long kaba fit ba U Blei un phah ïa U Jisu ha kane ka Christmas ka ïing ka jong phi? Ka long ong hangne, ka longïing kaba kumno U Blei ïa U Jisu un kha ha kane ka Christmas? Ko ki para bangeit, ngin phai ïa la jong shimet shimet, ngin phai sha ïing sem. Nga long ne em ba kloi ban map? Oh, teng teng la ïa phet shi lok, phet shi tnga leh, la sang sa ka ban ïa pynshoi ïa u briew. Oh, utu u leh mynta, utu u leh mynta, katu u leh mynta. Leh teng teng la shrut shi ïing sem, shrut shi para, la sang mih thukna sha wei, shane shatai, pynshoi shatu, pynshoi shatu. Sang mih sa ka jingïeng ka sngi ka trai ïing sem. Teng teng ki para marjan marpar, ïa bakla iwei u trai u ar, sang ïa kynad, sang ïa pihun. Kita mo ki dei ki quality kaba ngi pynkhreh ïa ka Christmas jong ngi. Kita jingkylli ka long, phai sha lade shimet, ma nga ne ma phi, ngin peit Hato ka longïing ka jong nga ka long ne em kaba fit kaba U Blei un phah kane ka Christmas? Kaba kumno ngin pynkhreh? Kam dei ka riam ka jong phi. Kam dei ka tah ka pyn ka jingbhabriew ka jong phi. Kam dei kitu ki light Christmas, kitu ki Christmas tree ka jong phi. Hynrei U Blei la ong peit ïa ka dohnud. U Blei um peit, kiba donkam ha u briew kim long kiba donkam ha U Blei. U Blei u peit ïa ka dohnud. Te ngi sngewthuh ïa la ka jong ka jong ka jinglong, ngi sngewthuh ïa la ka jong ka jong ka ïing ka sem. Te kane ka long ka jinghikai ïa nga ïa phi iwei pa iwei. To shim ïa kane ba ngin pynkhreh ïa kane ka Christmas ka jong ngi mynta. Ngin bud ïa kita ki dienjat kaba u Joseph bad ki Mary, ba ka Mary la long. Ka dei kata, ka dei kata ki dienjat lehse noh, ki dienjat kiba ki la prat lynti, kaba ngi ki khun Khristan ngi dei ban ïaid. Ka longïing longsem ki Khristan ki ban long. Wat ong tang ba nga dei u pastor lane nga dei u tymmen basan, nga dei u evangelist, nga dei u deacon, nga dei ki nongkit balang, nga dei ki nongkmie ba kit niam balang, eh ba khoit, ki nongpeit chapel, eh ba khoit. Em. Ka longïing kaba kumno ka donkam. Kam dei ka kyrdan ka jong phi, kam dei ka burom ka jong nga jong phi, kam dei kata ka jingnang ka jingstad, kam dei kata kaba ei kaba u briew u ïohi. Hynrei ka dohnud kaba kumno. Te ngin pyrkhat ïa kane, ngin puson ïa kane. Ngin shim ruh ba ka long ka jinghikai ka jong ngi ba ngin pynkhreh ba kane ka Christmas ka long ka Christmas kiba ngin pdiang ïa uta u Khun jong U Blei ha ka longïing ka jong ngi kaba kumno. To U Trai un kyrkhu ïa ka ktien.